Salai tuli ki kali mi ha ka jingi kop khwai do kha ka ban long ha jingking suer kata ha ka khat san tarik ubnai ba phra a rajar ab saw na du kapor khandai bi jem step ha du lai steng janmet kini ki kali ka kunthuk ya ka tata dumper shipho tayar bat ka bolero mahindra kumjuru bat ka brand new auto keten ha ka ba ansa penle kai ha ka te ka jing kop khwai do kha ka ban salong ha ka sngi independence day ya ka ni ka jing kop khwai do kha an panya ji do trai pung jong ka te ka pung kata ka bde ha po jingking swer dai ba ts lengdo bat shushu na ka ban ta ki price ha ka te ka jing kop khwai do kha ka ban salong ha ka khat san trik bunai ba pra aja opsaw kilong kumni na ka ban ta ka kardan ka ban kong kunyo ya ka song pisa lani ka kais price ka ba sanlak tangka uba ar unang yo kais price ka ba arlak tangka ubalai shilak tangka uba saw shilak uba san shilak bandriu shilak banyo shilak ba pra shilak ba khandai shilak bat hadu uba shipho unang yo ya ka kais price ka ba shilak tangka bat hak kardan ka ba khatwe unang yo laipo jar bat bakhat ar unang yo shipho jar tangka nalor ki te ki lak ki bade ki price ki ba hakmat du kindon ru ki consolation price na komenta ki we pade ki parlok rawan kata hadu arphotli ki consolation price ha kador 1,000 tangka marwe bat kador jong ka ticket na komenta ka te ka jingkop khwai do kha kande tang khat san spa shiru yang lane uwe khwai tikermen ki parlok rawan baro kinwan ha ka te ki chaka namar ba kani ki chaka ka de ka we na ki je pung ki ba shait pen khwai na kapor chakapor da uti try pung uta uba ts lengdo bat menta ki ini try pung ila pan bha chu ya kani ka pung ha ka ba ila decorate ha ka ta kar kom ka ba de bat ka ba pan suk tana ya ki rawan bukin shong khwai bat ka long ru ka we na ki chaka pet kai na kaliang jong ki pa ba ru kumju te nga karpat iki parlok rawan ki bape ya kani ka video pin su bha ban ya shimbanta ha ka te ka jingkop khwai do kha bat ban yo ra ru ya ki song pisa ha ka ba na kaliang jong kinok panyat ka te ka jingkop khwai do kha ki lapan khre ka ba khampan kan de man sim bat ka ba khampan sung shit shu ya ki rawan bat kumju ru ya ki parlok lani ki pai ba no wan pe kai ha ka te ka jingkop khwai do kha ka de ka lucky draw so nagamenta ka lucky draw kindon hadu light ligi kali hakaba nagaliang jong kinong punya jong ka tegi jingkop khwai do kha kilapan khre nagamenta ka first prize ha ka lucky draw kinyo da ka tata dumper shipho tayar lani ka pisa shipho lak te kermen ki pai ba baro ngin ya let ha ka tegi si ban ya thet ya kite ki lucky draw nagamenta ka prize ka bade ka tata dumper shipho tayar lani lada pintre ia ka te ka kaliru phine la ban shim da ka pis cash price la ne ka pisa ka ba shipho lak tengka pada kerdan ka ba ar phinang yo ia ka Mahindra Bolero ka badang biang narong shadong bat kunjuru lada pintre ia ka te ka Mahindra Bolero phila ru benjit da ka Alto K10 brand new bat lada pintre e kite artli ki kali phila ru ban shim da ka pisa lai lak tangka ha ka kerdan ka balai pade phindang yo ya ka song pisa rane ka cash price ka ba shi lak tangka bat kumjuru ubayo ya kerdan ka basaw ha ka te ka lucky draw undang yo ya ka cash price rane ka song pisa ka ba shi lak tangka tikermen ki pai ba khamtam e ka bade ka sing lai lui ha ka jaka bangin ye shong haji ngin ya le ban lai lui ya la de da ka bangin le ban shimata ka te ka lucky draw na ka banta banyo ya ki te ki price ki ba na kaliang jong kinok punya jong ka te ki jingkop khwai do kha po jingking suer ki lapan khre tikat to nga tharai kala biang na ka banta jungi ki pai ba ba de ba ka te ka lucky draw hanrei sagawai pade ka ba kham kong san ka de ka dor jong ka te ka ticket lucky draw tinagabanta kador jong kalakido kande laispa kawi tiket ba lada pishim atli pinyo hakador sanspa tangka tito mentang ini pai biang khandet hakabai dei ban haki parlok rawan te laisha banbu jaka hap ketika
jingkop khwai dok kha ha kapor ar bajian no phaisi kata nadu ka khatsau trik nai bapra ar hajar opsau do usi ne urungwiang but ndi ki tiket pade ha kapor ar shipho pm lane no phaisi harangkan bat u sticker bat banbu chaka lada kinu kinu ki parlok rowan ki bom thit ya ka tiket kata ha kapor ar siteng anweng no ya kite ki jaka ki balabu nangba ki parlok rowan batru ladep the do kha ha ka artrik nai ba phra ja opsau hadu khatwe quintal siteng tekermen ki parlok rowan kin leit ban simbenta lane ban sakhi dalade ha kate ke jingkop khwai do kha telegi mentang nepet ya kanega kali kata kabde ka tata dampa shipho tayar hakaba na hakate ka lagi dro kaban sapalong ha ka jingkop khwai do kha jingking swear kin sa ai na kabenta ka first prize ba ru kumban shupan kan mau te lada phimtre ya kani ka tata dampa shipho tayaru la ban shim da ka bisa kabakot hadu shipho lak tangka te sajid hi mapi ki parlok ani ki pai ba ki bayo ya ka first prize but kumjuru ha ka second prize khila banjit da kakali lane ka pisa pet hi pet kali ru padang tip top dang sudah siat rong bat ngala le hajan bat pet ya kan kali bat kadang ibiang hi narong syarong tempat rim adu kata-kata te dang de kali ka ba dang tip top hi pet adu kita ya itanat ba kali le sai sin lada pidang de ki parlok rawan lani ki pai ba ki barang thamai hapo kani ke channel ke jonga wan num shupik tang da ki kman handre bu ye to ht ijong pi hai to I bell icon but subscribe umjuru like but share nakabanta ki wei pade ki jing pentip ki banang wan tangkata hi hublei shubun